ka khut ka suba ka wanra ya ka koit ka khia ha ka jing imbreu bat ka le khut le suba ka shong pat ha ki lat kilenti jong ki long ying ban le khut lada ka ka the ka biang ha ka imlang sa lang jong ka wei pa ka wei ka shnong ka ka long shisha ka lat ka lenti ka bawanra ya ka le khut le suba bat ya ka koit ka khia kumta ka long ka bodon kam ya baro ban sngu thu ya ka jing corridor jong ka bat ban sngu thu ya ka jing don kam ban sumar khoi ya ki telong bat ban penne pansa ya ki klau ki betap khnang bagi telong kinne kene ka ngitanna ka te ka wa moyong ka teng jong ka te ka wa na ka te ka wa ngitan ni ka jingai kumba 1 kilometer siteng te na ka te ka wa ngitan ka poi be hadu ang ne ka tengki na ka ne ka tengki pat ni ai sa ka te filter na ka te filter pat kidon ki sebi ka bangi pli bat ngi khang aga por ngi kerdu ngila ban khang bat aga por ngi pohu ngila ban lai pri ban ngi samru ye lengba ki te ki lai nyut li ki longjing ki baladon kerteng hagalis ha ki por ki balalej bon ki longjing ki shem shitom shi kadei ban yo ya ka shikra ka bandi bon ki longjing longsem ki hapan pulut por da ki babon kenta tang ban yo shikra ka ki don ru kishnong hari India ki bahab ban pulut por shisgilenti tang na kamanta ban yo shikra ka kumta bon na kini ki longjing ki hapan penpep school no ya ki khon kentei tang na kabanta ban pha tong kum ju ru ha kishnong jong ka ne ka jalla ka i ka jongi walla dangim patmat ya ka jingkurdu kum kiwe henry don pat kishnong ki bahab ban le tong di kham jangai na kishnong kane ka wanra e ka jingthut ya ka pule puthi ya ki khonrit kumju ru ka wanra ka jinge ya ki longkmi kham tam ha ka mit ka yong bat ha ka le ka slap shwa ta hab le be shawa por ban pat yo te tade ba bun nek liat kitiar ro hab le sai be shawa te ha ka por ba yo ri ni ko ong hab le tong ha ge wa ge ba chingai hab ki ni ki kheu phiang ki ye kum to hab le tong na chingai ko ba jinjar chi bun por muswa ga jing ka bun hab le sha do chawa kalong pat ka basngo tanat si ka dei ha ka ne ka por ka sarkar kami langba ka scheme jal jivan mission kaladon ka jingthmu ban pnyo bam di haman la ki thluying ha ki nong kandong ha ka ba mentri rang ba ka ri India Narendra Modi man ha ka khaslan trigu agos hajar khat khandai ulapan bana pait ba ya ka ne ka scheme ha baro ka wei kari kumta ka tanat ka bari pe ya ka bam di ka PHE ha ka jala kalashim khia harangkat ka jinge trelang bat ka VWSC lane ka Village Water Sanitation Committee kumbalayo lum jingtip lengba sub divisional officer PHE sning kani ka scheme kala pantri shat ha ki banta jong ka nong kondong bat ka bakham sngo tanat ka long layo ban sakhiru e jingtre hok e ka ne ka scheme ha ka wei na kishnong kondong ka badon haribhoi kane ka shnong ka de ka badang hapo ka sning CNRD block Ribhoi district bat ka badon kumban riu phupra kilometer ka jingjingai na ka district headquarter nongpo kane ka shnong ka don kumba aspa ar phongut ki nongshong shnong bat lai phun rutli kitnom ying kane ka shnong ka hapo ka Mauhati Assembly constituency bat hapo ka Shillong Parliamentary constituency bat ka kerteng jong kane ka shnong ka dei ka shnong suntu mau kerteng jong kane ka shnong ji ka dei ka shnong suntu mau ni don la komuno ka population kumba aspa san photam ei dingi kilong ying ki bangi don po kane ka shnong ila mentang ila kenjo saka sapot num ying kat kum ka jing roy jing state jing roy jing yiman laos nem mentang ni dang kam kiu ha ta ga ni gilong ying ha jing sia men swang ni dang de gi long ying gi barit ba kum nyau ka num ying hen rem ta po snem kat banang ya isi gi por te kata ga jing roy jing num ying ni kanang kam kiu te mentang ila don kumba sapot ni ying ei ha ki por ki balalej ka ne ka shnong ro kalamat shibun ki jinge ha bayade bat ka bam di kat kum ka jingyo jingkhen lengba ka IMIS house nem hajar khasan kane ka shnong ka yo tang kumba pusan hadu sau liter ha ka shisngi ha ki te ki por ka jingpan poi sha ka ne ka shnong
kalong lengba ki umkor paitba ha ki katto ka ne ki benta jong ka snong kabala penpoi lengba ka jingyarap daga tanat penpoi Ni iba ke jing sosat ke don ni kim ta gilong kmi kamtam ki kun ki badang rit ki kmi ki pa mesti gilik trei lik ta selum selkha ki mlap ban pembiang umbam di ying sem di pej ap ki ki kun badang rit ni ke jing sosat nam ta jiki mensua bangim padyo ene ke ki ap lik tong segi wa hadin gata ha bagi wan trei nalangkha neresai kimi ki pa bepli ka teng por baslap ki eryong ha ki benai ki ba kamlong ga climate kamlong sniu kamlong jenjar nam ta jing gelek kawan tingi ige jing sosat nam ta ki hap itong na wa pan biang umbam umdi ere tat hadu menta new snem ar hajar ar po ar la barong ba ke sinong tu mau dingi kalong badan bok adu kata haba haga bangiru na kaliang ke sinong ni layo ikene ka skim di ke biang nang baga ne ke jal jivan mission lengba ka jing penbang ka sorkar ya ka jal jivan mission scheme da ka penpoi syabaro ki longying jong ka snong bla tip kertengkum augmentation of Sentumau water supply scheme ya ka bla penmang da ka administrative approval number PHE Shispa Anreu /R hajar khandai PT-V bracket A Aspa RPR ha ka arpunru trik benai mas R hajar iwe ka bla penmang ha ka dor live holak tengka ka scheme ka bawan hani ka snong ka ba ong jal jivan mission kali ka scheme ka bangin penyo ya ka umbam umdi haman lak thiuye bad ya kani ka scheme ngila sedang ban trei ban pentrei ka hang nai balai nai march ma bad ngila la ban pendap no ike hagini ki benai ki baladep bad kumjuru pedeng kata ka sanction ka bala sanction yang ni ka scheme ka long lai pholak bad haman ki thiuye menta kumba kilai kala don la ki lyong ki jong ki korum bat kumjuru ngai ka jingkublei bakarpang ya kini ki longyeng iwe pe iwe ki bala ban penbaha lani ki peni ya kata nuksa si ki we ba kumno ki penon kam hok ya kini ka scheme ka ba maki ki layo apo kini ka sinong ka jongki kumjuru abang ilek bande inspection hauswa ki por baladap ni iba iwe pe iwe longyeng idon ka jing ki kli idon ka jing ba kli ya kini ka scheme ha ka ban penne pensa hagarukom ban sumar ya ke ka bawan haying jongki karukom khang karukom ple karukom pendon kam ya ka ha karukom ka badai bat han na kani ka daw menta ka sngi kalong ka sngi ka ba maphihi pila sakhi dala dia jongki kmat ba pilai haman ki kliwing kumno ki pendon kam ya kini ka ka ba yo na kani ka scheme ka ba ong ka jal jivan mission kani ka scheme kala deb ban trei pura ha ka te ka snong bat haman lagi kliwing kila don la ka kor kani kala pensuk shikade ya kinong song snong baro bat ka jingyo menta kala kot sa kasan pusan liter haman la ka wei pa ka wei ka logyeng ha ka shisngi lengba ka jingwan jong ka JJM ngilai na ka te ka kti na mar da ngilik tong sa kite ki tolong teng ka garngat no teng ka ka kti no ka jungun te kam da biang bat ngisi tom ro men step telang ba ka jingwan jong ka ne ka JJM pan nisuk na dong sadong ka sat ka kling ka set ka tiu umbam kumdi bat ngila ruban pendon kam ka ba ay unjur bat ka kham kong san e ka long kham tam ha ka bangi pendon kam ka na ka benta ka pan khanaru namar ba lada kam don ka ne ka JJM ni hab lek tong sadu seki telong la ne seki wa te ka long jengai nadu pengiyo yang nego ke kamsuk bah long haga hajaka pengendek cawa long sya wa ikan cedek jatuh tementa nadu pengiyo nego ngelasuk ngan rat pengendek cawa sya ni tu sya ya ru benik tong yang kamsuk sya he kani ka bangiyo kani ka muntai she bun bangi suk ban sai ban clean ban tong ban di ban bam ni chem che bon ge jing suku bat ka jing mentoy hangi man lagi yim isem do bayo ni ka te la don ka jing suk hi chi bun ni ka dik ba chan ka sum ta tu wa le ka la jo yom dik te la suk ha na la ke le yan ni tu na mar ba la jo ni dik wan ni ba la jo chi tong ha jing te ta hi de santanat chi bun ba la yo ni ka haying ba suk basain ban le tong wa sha wa ba jenjar ba stom ja ka ba rim shet jing pa me kun long
tu la jenjar la hab lek tong nak syawa bacingai tem tare la su kemen la su mujahi bala don ga haying masa ubang bala su tenat hi sibun bala su kum dia bala yo hajan de jaka bendek cingai la yo ban pen krat gi khon yo ban shet pen bam pen di lagi khon haying la su ubang Haden bakatanat PHE kaladep ban pentri ya kane ka scheme la shimtino daka VWSC lane ka Village Water Sanitation Committee ban penyaj bat kmi benia ha ka rukom ban sam syaki longyeng jong kane ka snong te mentangi iba ngi baru si snong ngi sew pahu bahaya ngi sew kelut menta lalang ngi don kam kana goto go poru kalong basuk menta marba aman lagi longyeng ngi ladon ngi don kam su dan slai kita gede jingi per ha ke por wa biswa pat ke por wa menta